Kani hani kedik shuki beshu design hi. Tamah kejo kapor penyoru hadu license warranty. Lada penyo ke shuki baya ha bat ka yeng ke jong phi hang ni penyo lut ke kita baro. Ai design la jong jinghe kat ba pis ngobet ka rong ka jan hala kamon jong phi bat ka jinghe jing jam kat kum ka jing don kam ka jing ayu jong phi. Ka bes do de ba phila aru banyo e ka warranty om dunai ka license bat ka free delivery ha baro ka wei ke khasi jantia. Kini kedik shuki bla penmi hi nang ni de ki jaj dieng ba kensai na rilum khasi jantia ha ka dor ka ba bit ba. Jaj bam de unong sna te nga haban pen shat ya kani ke shuki sim saudong hado kan wandur be pinyo i bha ma phi mo lar phi wat ye kom kini ke shuki ban pen phu e yeng jong phi wan cha ki ar enterprise ke badon ni office jong ka isruat kelinti ni grams ban book i ko order jong phi badio e delivery tang hapo khasan sngi hangni kileru e interior design modern ceiling marmar ru e sofa barim jong phi ban ai wai ru e shuki ye tho kol kini ke number ban tip kham banya takdao next time le phimut ban chna shuki nam ta kamera thmai jong phi kan ma e KR enterprise